Te mynta hangne kumba phi sngewsaw i la khleh masala, thep noh hapoh deng. Balei phim lah shong re? Shong kan. Ïoh ka shyiap kumno kumno, ka shyiap, ka rung khyndew. Te hap ban ice ïa kane ka foil kham bun. So dei shu re ka doh ka don ne. So dei man jinglehkai. Bol ïa re ne. Ïa ka dohkha la ïa make up ïa ka dohkha. Te mynta ih ni shipang ba kan kham long. Ih ha. Dang shu la man peit khyndew la bun bha. Sei no ta, am leit khet sla shuwa nga. Khet sla nga ma. Ïa ready lut. Don tin sala soki. Ïa dohkha hangne bad ka umsoh hangne. Ma. Ta. To ngin sdang bam noh. Duwai noh kein ngin bam noh la biang. Ma. Te paralok baroh khublei biang phi sa shisien hapoh kane ka YouTube channel. Te mynta ka sngi ka dei 5 tarik September mo, ka dei ka Teachers Day. Te lada don ki nonghikai kiba peit ne nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh mo ba phin nang trei shitom shuh shuh ban ïarap ïa ki khynnah skul ba kin pass bha mo. Ngan ïathuh ïa phi mo kawei naduh ba mih napoh ïing kiew te lok jong nga hi deng la shu bun kam beit ha ki kam kiba mo tang ban da peit ka dur shane, peit shane din. Peit ka dur la shu kmew ma mew. Namar ba la bun kam palat naba ki thik ym don por tang ban shoot bniat tang ban bam ban tiew ban shet ruh teng teng hap shet lade mo. Te phi ba phi ruh bun ki kynthei ki pynshait peit long khamtam kiba la don khun ei ïoh lehse phi bun kam ha kine ki kam kiba phi trei phi ktah man ka sngi teng teng tang ban sumar ïa ka dur la jong ruh phim kynmaw shuh ta ka daw phi mih ñiang mong phi soh khrun arut ka dur ka dar. Haba kumta ka don kane ka Cure Skin ha kaba mo ka Cure Skin khyndiat kan ïarap ïa phi ban pynbha ïa ka dur khmat ka jong phi da ka bym don kam ban tah man ka sngi tang shisien da mo ki don ïa ki dermatologist kiba ïarap ïa phi phim don kam ban siew ei. Hynrei tang kawei nga kwah ban ïathuh ïa phi long bun na pdeng jong phi lada phi leh kulmar phi ong o kam ïahap kane ka dawai bad kumta ter ter. Hynrei hashwa phin leh sngewbha ban phah leh ïa kitu ki khynnah kiba nang bha mo ïoh lehse phi nang lada phi nang ka biang da phim nang ka mut phah leh ha kiba nang hangto namar kin analyse ïa ka skin ka jong phi kin ai phi ïa ka personal skin care mo ka customized kit ha kaba ki la mang kyrpang na ka bynta ka jong phi. Te hangto kein phin pyndonkam ïa kato man ka por ki leh ruh ïa ka monthly follow up man u bnai kin kylli kin pyrthew ha phi hato ka long kumno ka la ïahap ne em bad ka snieh khmat ka jong phi ki leh customized diet plan ha kaba ki kylli kaei kaba phi bam katno phi dih um ei khnang ba kan ïarap ïa phi long ba kan biang mo teng teng lada ngi shu thied ïa kato ka dawai ngi shu tah kulmar ym don ba hikai mano mano ka mut ka snieh khmat ka jong ngi ka lah ban jur shuh shuh kata ka khñiang mo nga lah ban ong. Te phi lah ban pyndonkam ïa u promo code hangto mo MON 100 ba phin ïoh duna na kato ka dor kaba ki la buh ka link ka don hapoh description la phin ruh comment. Te ka video mynta ka sngi kumba nga ong ïa phi ngin ïa shet da ka dohkha shalom. Ngin shu ïa thang dei ba shet ngin shu ïa thang hapoh khyndew te to ngin ïa peit ka long kumno. Mynta ngi la don ne ha kper ka jingshisha mynta dei ka por thung sohla kumba phi shatei thung phan mo. Te hangne kein ngi la leh teng ïa kane ka video haba ha kaba ngi thang ïa kane dohkha hapoh khyndew. Te mynta ka sngi ngi kwah ban ïa bam biang sa shisien ngin leh biang. Te ïoh lehse don na pdeng jong phi bym pat kynmaw ngi ai masala ïa u masala ïa u ban kham bang malu mala ma. Te ngin ïa peit ïa ba i la jong i leh ïa u hangne. Ei kaba in at hangne mo in sei thuh hi ta. Te mynta ngi sdang noh ïa ka jingkhlieh mo, jingkhlieh. Te hania u don une hania u rynsun ruh u sying hania ba la tyllit ni ha. Te une u dei u en to. U en ti. U jeera powder hania. Une dei jeera powder. Te une u dhania powder. Une ruh une dei ju sying dhania powder hei ju. Te sohmkian shynmit. Ne sohmkian powder. Bad kane ka sohmrit. Mluh te, ka mluh te, sohsaw. Te mynta ni khlieh na hei mo. Ngan khlieh beit hani ha sla hei. Kine masala ngan baroh khoit. Ngan hap beit hani. Kane ni ruh pleng dohkha don. Ngin ïa thep lang te ih nem ih. Ih, ih, pleng. Pyngngad ka jaka beit. Dum ka bneng subang ta sngi ma. To peit shuwa hangne. Kane kan ka umphniang leh, yn thiah lang hangne mynta. Te. Thiah hangne. Khlieh bha ti jai. Te ngi la dep khlieh masala kumne ngin ïa ap 10 minit em deng. Kan shoh bha tu masala shuwa ban sdang ban ïa thang noh. Ne kumne ne. Ka ding kan um ruh la kham long mynta, kham meh. Te ngin ïa tih khyndew shuwa mynta, kyndit khlieh khyndew shuwa ne. Te ka ding la mih tdiam mynta tai thui, te ni si hangne la ïa pynkhreh ïa une u khyndew hangne. Ban sop mo. Ban sop. Namar ba da. Sop ïa ka doh, da, da. Ba kan ih bha. Kan long rhem. Theh ba doh. Ba doh. Ni ba doh nong theh um ra dan ni. Asu, asu. Asu ba doh. Ni. Khñiot ban chem ha jai. Kham slem kane. Ni ba ka em ka. Pynsabok bha jop. Te sien ïa khlieh shuwa te ngin sa ïakynduh da la dep. Te ka chutney ni sia mynta ne ka la long. Chutney khyndew. To ba ma. Te kati la long mynta, psia ni ka um ding don ban thied ktei. Thied ktei noh ban ïoh. Song ani ka ding. Song noh ni ka doh beit ni. Ni jingtiah ruh u sha yi shniam don trei ruh ban tiah mo. Te dang ni ngi pyndonkam. Tdong kulai, kulai, tdong kulai. Ngi ong tdong kulai ni. Te ba suh trsok ruh men hangne. De kumne hai. Peit ki bun ha ni. Te. To. Ai, slice kawei. Hei tu jingteh jong ni, ni. Ai, al tlei, lai tlei ruh ban kham skhem ha. Long em chkum ni. Long ne ba ïa ha. Ji shania da khum tyrso nyen ruh de ne ba. Khlaiñ phrung shapoh kan. Aha, ni dang temporary de. Hap leh shu ka foil de dang na jrong. Ta kan. Ni ban shu line de kan um. Balieh phim lah shong re. Lah. Shong kan. Smat ri lo man ka por mo kan um na sngai mo. Ba ka bam pat te. Em peit suk kano la rai kho namar bam ta bam rom la bha shu re. Ka foil ba chi. Ka bai bun bai ka foil namar ba. Yo. Namar da dep ka foil ai suk khyndew da mo. Kren sdeng yo ka siam na de. Oh, oh. Ta gin namar da dep kane ka foil hap ai suk khyndew te ïoh ka shyiap kumno na ka shyiap. Ka rung khyndew. Te hap ban ai ïa kane ka foil kham bun. So dei shu hre ka doh ka don ne. So dei man jinglehkai. Football ïa re ne. Gift ban ai ne ne mo. Oh, song gift ban ai ne ne. Kati te la long hai. Ai khyndew na. Oh, te mynta ne sdang noh ban ai khyndew. Cement de la nang ma wat ai ben than re. Ai sha. Khyndew te kami ma. Oh, ti jai hai. Ai sha khyndew jai. Ti ta. Khamra ni na. Oh, khamra. Kumno. Ba khyndew jai jai ru mo. Bym ïathuh lypa. Plaster ba ni ka foil ba. I kum ban hap. Hynne ong donkam ba ban ai ruh te ka um khyndiat khyndiat hynne ong. Ba kan sboh bha. Sboh ïoh polish bha te. Peit ne da hap te ni ka foil. Da hap kan. Hai da ïoh polish mti ong. Jai hai te ka long mti kan. Jai te ai ruh ka um. Jai te ha. Mynta hynne la ïa dep kylan make up. Ïa ka dohkha la ïa make up ïa ka dohkha. Te mynta ïeh ni shiphang ba kan kham long. Ïeh ha. Phang beit kumne. Oh, buh beit te. Buh te. Peit ka foil ami. Pynbha ba ma. Pyn ma da mih ka foil shajrong kam. Ym long re ba. Kan ingkhong. Ingkhong. Te mynta la ïa tap bha hangne jai, peit te na jrong la ai rnga la tap sa ka ding. Te mon hangne la kynwo, kynwo ba kan miah bha ka ding. Te mynta kumba la ïa ong mynne mo ka dei ka por thung lah tlang, te mynta ngi ïa don hangne ha kper. Ka dohkha peit tai ba mih tdiam shatai ngi ïa thang shatai mynne. Te mynta ngi don hangne. Peit hangne ka thung lah tlang, te u rukom thung lah tlang ka long kaba kham nong kumne kham ïu. Te hap pynphong syaid bha mo namar ba dei ka por tlang. Peit te la soi ka lum kumne. Hadien noh ïa sohlah hangne te. Peit ne sohlah noh ym donkam ban tih thliew kumba thung sohlah lyiur kumte. Hadien ba la dep noh sohlah peit noh sa ka sboh. Da la dep noh sboh sa kawei. Tap sa u phlang. Namar ba u dei u sohlah tlang. Te hap pynphong syaid. Te la thap phlang kumne. Hadien ba la dep tap phlang kein ngin ïa leit sa shatai ngin ïa peit shatai. Ba i jong nga i ding. Trei shitom mynta. Te ba ïeit kumno phi sngewtynnat ka riap ka ring. Sngewsih he namar bym don experience. Te phi kwah amai ïoh sngew. Phi ong kumno sngewsih he namar bym don experience. Ka dei hi kata kano kano ka kam ruh mo. Ym don experience te ka ïeh beit. Te o kumba nga ong ïa phi sha. Bad ka dei sohlah tlang te hap pynphong syaid. La noh sohlah, dep noh sohlah sa ka sboh, dep ka sboh tap soh phlang. Dep tap phlang. Tap soh khyndew kumne. Peit mynta nga ïeh mynta la sdang nang. O mynta la sdang. Nang kata ka riap. Ka tiap la tlang mo. Peit kine ne ba la dep tiap. Ti. Ti jai. To tiap ba kan. Hei, peit ïoh poi li. Ti te nga ruh mynta ngan ïarap lang sha khyndiat. Buh sha mo ngin sa ïa kynduh sbit. Te. Te ka tdiam shatei ba thang duh. Peit ne ki phur ne. Oho, aman pynei phi sha ruh ba. Ïa ki phur mo, ïa ki phur gubi. Peit ne u phur ne. Te ba ngi ïa thung mynha kane, peit u la heh mynta la dep ai khyndew ruh ne. Mynha kane ngi shu thung shu tiap malu mala, kam pat ai khyndew. Te la dep sop sboh biang, la dep ai khyndew biang. Peit la i bang ha ne shriak. La i khuid bha. Te. Te ka la long mynta to rah deng rah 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 noh rah rah ngin ïa peit hato ka long kumno. Siang shuwa ka sla ba ha side khyndiat. To kein. Plit kein, plit kein ba i ba thaiñ to plit na. Ani, ani. A kiaw. Wan noh. Lada kwah lan bam te wan noh. Sma bi phum. Sait ki ba jingkti jingkti sait noh ban bam ban i bang eh. Ka maun le shisien ba bam phi kti da ka ej masai sina. Le yu. Ka rung shi kpoh ba bha suda. Ai da kata khnap sait da kata khnap ne ba phin khnap da tari ne phin kpoh. Oh, oh, da kata ne. Ai tari da. Na kala. Na ne. Ti a. Lai bang da. La tip top. Ani. Ka dei pleng te kumno tip i. Ai, i, i, to pleng, pleng le i. I da. I, i, i. Theh cold drink noh, theh kano. Te mynta ngin ïa bam noh la dep ready lut. Don kein sohla sohki. Ngi dohkha hangne bad ka umsoh khyndiat. Ma. To. To ngin sdang bam noh. Duwai noh kein ngin ïa bam noh la biang. Ma. Khrui. U hem wan re. Pan ai bahai kane tang. Ya gitu. Ai pa ne ha. Te mynta ka jingïabam ka la, i la ïa dep, la ïa pynlum pynlang. Kiba, kiwei pat ki la ïa leit la la ka kam la jong, uba ai dawai jhur, uba thung sohlah ba kumta ter ter. Te ma ngi la biang hi ka video ka dei tang ni, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat kawei ka por mo. Bye bye. Bye bye.